Cafe Square eduke kabadon han nong tmai shillong ka ai jingrap nakabanta kito ki bakwa ban lek pule yak jing pule MBBS ha Bangladesh bat ha Russia nakabanta ka jing tip ka ba company a chphang kumno ban wad yak admission hakini ki artli ki ri phila ban chupon how to number kandai pran riu lai nyo kandai san nyo Kahiniu trip Youth Council haga khatniu truk benai naitung arjar san kalap lipat ba yau mod ba shirin yang jong klawai kajat penriu utirot sings ubala penyang hapo kesnong laj artet ha Eastern West Khas Hills District yau niu mod la lipat ba haga sengi palai haga jingrake ya kalingko sengi yap ka ba shispa kandai pusnam jong klawai kari utirot sings kahima nong klaw yau niu mod la pli da Dr. KM le kena kahima nong klaw haga jingya don nang President ka HYC ba Roy Kupar Sanram ki noya lambarim ba Peter Lawai bat uba Robert John Kharjarin bat kispa ngut kidkhot na keleng kari kasi bat jaintia uni umot bajrong arusan put la penyang halor ulum bala ais ngobha de dorbar senong laj artet syaka hinniu trap Youth Council kaseng ka kermen scam ba uni umot unlong kum kadak ka jingyale persya bat ka jingpen kan mau yakani ka pateng ba menta ba ka mensim yakun jong trot sings kamday ban yapno hakaban yada ban penne yakajaj ban riu hinniu trap ilang baro aka kerteng jong kajaj ban riu new trap kabit ya kajongi nakaliang jong kaseng ngisu komen sibun bangilayo ya kani kalat bangin play ya uni umot dur jong sim bakra jong kajaj ban riu hot ngimla ru kum kinong ngelam lani kinong kitkam ki bamenta klam da ai khuble kinong ilam ki bala seng ki bala pelong snam ya kaseng HYC na so bangin ai kajing ai khuble ka bekerpang da kajing thap kti ya ki angut ki presiden barang ba jong kaseng ki bala syong that na kaseng iba Peter J Lawai beri presiden baningkong jong kaseng ba kumju ru iba Robert John Kharjarin presiden ba na kaseng tengah so de lang ba kajing ya lam lenti ka jong ki ngilayo ya kani kanam kani kuburam ka bangilala ban peniang yau ni umat dor wasin dia kerpat yang ilang baru tu pengin pelong kajing thap kti kum kaburam bikin kinoi lam jong kaseng wala kimdon ringkap benkit man ba ya kaseng jai kidon pat asenda na kaseng lembaga kajing don ka jong ki menta kasi ti hakani kapur ka bomenta kani ka program ka balengkot hakani kapur na mangisadon sa kawi ka program hang tia po stage kum kadak ka jeng smo burom yau ni khlawat jong kajak beliau bulalen na di bula phala ka jong kajing bulaong ba baha ban yap kumsim balai lut ban ya ka ba kumutaus raw kadai kita ka khubur ka ba shispa khnai photli kisnam kilaya nadu bula khlat apa yang bendi le ka mensim jingele kata ka message la ka khubur ka jing ai mensim yang i kum ki khon samla kadang yai piteng bat kadai kata ka ba pelong le si yang i wei pa i wei bangin wo ban wan ban rakhi ban ai buram ya kani kasi tengah so ba ai bangdei bangin rakhi tangyak ni ka shispa khnai phusnam de ka jingkan ma wi kri khra jong ka benri kandang yai piteng nang ni sakmat ru bakhnang bangin long ka ka benri ka bakhi ka baksat bat ka bayaya le nang ni sakmat te kum ka burom yaw ni usim bakhra jong ka benri ma kerpat yang ilang baro tongin pelong ka jing snapjar ka ba shimenit hakni ka por ka bamenta kum kadang ka jing ai burom yaw ni usim ujongi